Kubor nakaslem jong Nongsan Hima. Working President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba pensngan NSM ulaong ba kajingpen bena jong uba Erwin Sutnga ban mino na kaseng Congress bat ban peniso bat kaganhun bat thamai ban tray na kabenta ban yada ila uput usam ulayo I langba gilat patai kubor ulaong ru ba langba gilat patai kubor ulayo I ba uba Erwin uang ba ukhamjit nengkong ya kakam ban yalam ya ka komiti na ka benta ban yatai sanibha halor kakam khaput ban ya ka budget ya ki sengsan perthei ula ban rabru da ka baong ban na ka liang ka jong u umpat la ban ong la uba Erwin ula de pha ne em yak city inokam sha ka seng congress namar yo ula pha sha president ka MPCC ne sha general secretary uba PNC mula ongru ba uba Erwin udon ke jingtmu kababha ban yang na kabenta ban syakri yakari bat kajat ban reo ilang bagi social media ilang bagi newspaper bai Erwin hadin bagla forme katuka joint committee angkat kadu kadu trigi seng balang kabai la ong ba khamjet nungkong na kabenta ban yalam yakini committee na kabenta boundary bani ya kaba jid ya ki parti badila omruba I la design naka Congress parti kumbu ojung shau di secretary jongka Congress parti te ya kaniru ngampar la banong ai namar ba officially ngampar dia ban cross check na po ka office yo lese ula address yo president national general secretary te ya kaniru banong ai ngam note banong ai ya menta te la dai ba bin padai don jingmut na ban secretary ye ka ri ke jelai ke jaban riu lengba kumbu nong elam jong kanika boundary committee la se ka bakin form na trai na kala junga ngam don e namar habau jit ka dunu ba ba dia mentang pa la banong e namar ba ngam pat yu ye ka black and white ka ba ilai jing tho sa ka party tendai jek ba ila ong kum tu ma trai ila pha e ka jing tho sa